Sa Syiem pat nakaliang jong Good News TV ni ai U Blei yapi baro haka kyrteng ga jong nong penim jong U Khrist. But kumba ngile pet haka ni sngi ga bela dep baka panghi ya ka bangala bu ya ka bangini pusan lingba jong gini sngi ga belang sa jong ni katayo kilong halor ka jingeda ga jong Blei lani God's protection. But kumta haka ni ka step ka jingpuson ka lyngkot halor jong ni ka pang ka long ya ka banga pinsyong long rim na ka jingrai Salm ka khandai phuai ka de khot ka basau Salm khandai phuai ka de khot ka basau ki Ka Ktien ki ba ong kumne untap ya me dalagi snare but hapo ki thap nyang jong me menyo ri yalde ka jing shisha jong u kalong ka sti bat katiba habang perkhat syapang ka jingeda lani habang perkhat syapang ka protection ka jingeda kabaningkong ya kabawan haga jingmut jonga kalong syapang githap nyang kijong kisim bat kata kalong ka picture lani ka dur kabawan haga jingmut jing perkhat jonga habang perkhat syapang ka jingeda lani ka protection kumno bakasim kayada ya lagi jong ki khon lani kayada ya lagi jong ki khon ki jong ka ba ka kdup ya ki ha ki thap nyang ki jong ka bat kumta bang perkhat syapang gani ka phang ga jingada lani ka protection ka buan ningkong e aga jingmut berkhat ka dur ka buan ningkong aga jingmut berkhat ka de ka dur ka jong ki thap nyang ka jong ki sim shisen pet ya ki thap nyang ki jong ki sim I kumba ki long ki betlot I kumba kilong ki Bidonbok, I kumba kilong ki manla ban iarap. Henry ki don shibun ki bagi tap nyang ki don ya ki bang ngimla ban yo I da ki khmat brio ki jongi. Ki tap nyang ki jongi sim ki lalong ka jing batai ka bapla. Syapang ka jingeda ka jong Blei ya la ki brio. Kam tam lilei ha ki jingrai Salm. La bon sin balaki ba bon teligi Salm habaka kren syapang ka jingeda ka jong Blei la ki brio unong rai Salm uwan ra ya ka dur jong ka sim bat jong ki thap nyang jong ka sim tiba yada bat kata ka long ka dur ka ba kinong rai Salm ki wan ra kham tam e ha ka ba yadei bat ka jingeda ka jong Blei ki ong bagi thap nyang kidon artli gi bentah ki kawai ka diga bentah ka basyapo jong ka thap nyang bat haki ni gi bentah ki basyapo jong ki thap nyang kidon ki kynja snare ki bajam bat ki basat bat ya gini gi snare ki bajam la pendat lang da ki kynja hook ki bate lang lani ki ba ya pensenlat lang ya ki kani ga bentah ka bajam jong ka thap nyang kadai ka benta ka ba ai ya ka jing saat ya ki sim ka ba arpat ka benta jong ka thap nyang jong ka sim kadai ka benta ka ba syabar bat kani ka benta ka long ka ba kham e bat kani ka benta ka ba e ka ba don syabar na ka thap nyang jong ka sim lani ka benta ka ba syabar jong ka thap nyang ka iarap man ya da ya ki sim no slap ban na kiler ki khon sim na mar ba ki dei ki ba dangrit kimdan ye gani ka benta ka ba e jong ki thap nyang ki jong ki but Henry ki don tang ye ki tu ki snare ki ba jam ki ba pens at ye ki but kumta ka kemi ka juk dup ye ki da lagi thap nyang ban ya da no slap na kal air but ban ya daru na ki wei pat ki jingma hakani ka Salm ka ba khandai phuai unong rai Salm upen gan mau yangi syapang ka jinga da ka jong Blei yangi bakalong kumba Blei utap yangi haki thap nyang ki jong u snap wong kumni hagi ni Salm ga bakhandai phuai ga khot ka basaw kong un tap yami dalaki snare bat hapo ki thap nyang jong me bat hapo ki thap nyang jong u menyo ri yaladi kadur ka ba unong rai Salm ushim hangni Habo kren syapang ka protection ka jong Blei ka jingada ka jong Blei. Kalong ka bo shim na ka dur jo ka kmisim ka ba kdup
yaki kun banyada yaki no slap na kaleer na ki jingma barok u Blei u kdop yangi hapok ki thap nyang ki jong u ba mangingin mat ya ka jings a ya ka jingim ka ba kynja mynsiem bat mangin mat ru ya ka jingda na ki eryong ki bon ban be kerthep ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi ai na mar kata habangirungin ya lingba ya ka ni geski kabangim tip ki egi jinge shem ki egi jinge kendo ki bangingi di ban ya lingba Henry tu angin tip bangi dan ni u Blei wala ban ya da yangi u Blei u bala ban ayangi ya ka jings art ka ba shapok ka mynsiem ka jongi bangin rem ka jinglong mynsiem ka jongi u Blei un da yangi da ka thap nyang ka jongu om dei tang mangin yo ya ka jings art ya ka ba shapok Henry ngin mat ru ya ka jingda ka ba na shabar ka jingda na ki eryong ka jingda no slap ka jingda na kaleer ka jingda na ki weipat ki jingma ki bala ban ya le ya ka jingim jonga jongpi u Blei un ku yangi lingba jong ini jingpuson ni ba lyngkot hakani ka por ai ka long bor ya nga ya pi ba ngirungin ya lima ka ni ski to angin shan ya u Blei bala ban ya da u Blei bala ban ri ban sumaringi kumbo kudup kumaga kemi le kumaga sim ka kudup ya lagi jagi khona lagi thap nyang u Blei un kudup yangi halagi thap nyang gi jong u ban ya da yangi na ki jings niu bat na ki slap na kal air bat na ki eryong ki bon ban be kerthep ya ka jingim ka jonga bat jongpi tu Blei ku yangi ngini pendem ha ka jingdwai ni aingo ya me au Blei namar ka jingdon kat ka jongme lembat ngi lingba jong ni ka ski bat kerpang e ba mala da la ker yangi lingba jong ni ka mit mala penyo angi ka ni ka step ka tmai ka jingim ka jongi bar bangin ya lingba ya ka ni ka ski ka bangim tip kilentia ka ba kumno ka bangi ban ya Henry ngin ya da ka jing snowslur namar ngi don ni me u Blei u bala ban da ban ke ban ri ban sumaringi hoj a Blei wala ka don ka jing snow ter kong ka jinglong mynsiem iarap yangi bangila ban jan shami nama melong u Blei wala ban kedup yangi ban pen saat yangi ban pen rehem yangi ha ka jinglong mynsiem ka jongi malaringi don hap deng jong ka jing snow tieng ka jing snow kyo namar ki jing ma ki ba ap yangi ki lentia jongi iarap ringi ru bangila ban mare shami u Blei u ba kedup yangi ya ki thap yang ki jongme bangila ban laj na ki jing ma na ki jing mensau bat na ki eryong ki bon ban be kerthep ya ka jingim ka jongi ya lam yangi limba jong ka ni geski ba ki baro ki bangin pendep apo jongka kin long daga jing ya lam bat daga jing darin kat ka jome shimingi ko manging long ma pe ki pop ki rengtang ki palat ki mamiju shem ga jingim jongi na ba ka kyrteng ga jamu U Jisu ngi duai ni pan bat ngi khot kerpat di kini na du menta bat shaduk arta ba ki ba bam ju kutru amen tu Blei ku yangi lingba jong gini ke jingpuson na gini Ka Ktien ke jong u Blei un iarap yangi bangin mat ya ka jingada ya ka jingri ya ka jing sumar ke jong Blei na ka benta ka puram jong u amen